try te bona pedeng jong pi ki ba kwa ban bahas ni do pi di da ki dawai te ki dawai ki don ki ba best te pila ban di la da pi yo ki dawai ki bala ban shania te henrei la da pi phim yo bat ki dawai ki ba pila ban shania te ban bha hi gas ni do te kadang ham best hi kini ki ba phile hi te ngang jule hi kumne uni ngang jule tayo ken mà bale bang thành te bang lệ man la kasni te mudon pore na em te dei ta kini ki cha chor phila ban le tang lai cha ru phila ban jit unu unu u bet u ka jor u palong lane u sokhia lane u chatira ane u pudina komne bale banga lane phila ban le bat u so pomegranate lane u so valencia lane u so apple phila ban jit lai tali tela da phim dan so ru phila ban le tang kinu ki cha chor ki ba long ban di ken tele kumno tiyo ni nga la depsat khoj te sa grind pat te la grind nga sa jar nga sabu ken ha i bol kum to na banta nyo si nga bo nyo tli ki bol nga thep ani ka fridge ka balong tha te nga sa sei lupa pat da mit kum to ban di kum banta man step te kamot ka internet ha ka sni do ken ka bha bat ka kpo ru ka bha ken ka khoj ka snam ru ka khoj te ka khmat ru ka khoj namar u ka jor mani thui pi u ka jor u de u tlong jong u vitamin A ban pen khia bhai ka khmat u palong e kum to te u bes bha kan u ka jor te la da phi la ban le kum ne phi pen di e ki khon ru te ka mot ka bes bha namar ban ya ka phi bam ka kham ya rap kan ni ka badi ken te namar dan por ban le man ka sngi te nga shele ta yo bit ken te nga shele ta yo bit nga pu be to ka balong tha te ha fridge te nga shele be kum ta te ka bes bha kini ki jingdi ken te kino ki badan mau ru te phila ban ai tang ko biskot ru klaya rap la dan mau ha u khlai ken te tang ko biskot ru klaya rap ha te kini ki ba le tikna da ko biskot ki yo khia hi la ne phila ban bam da u sing khmo u ya rap hi te phidale ha ta kor kom mun toy ba ha te bale kani ki jingdi phila ban khet gitu ki pshayuem gitu ki jangeu ne gitu ki jalan char ne ki jakhan ne ki gitu ken phila ban mix lang gitu ru ti gitu ru ki yarap te phila ban ai utersuru hisla arsla gitu ki balong ban mandi em te ki best bah te la se don ki badang wan thamai ha ka channel ka jonga ni ai ka pniang nyu li ru em ka ba yarap hispa na ka ba hispa nganu banai garanti ru ye ki brio ki ba le tikna tamba mlong sho banta ki rong chemical mlong sho ban phot ken te ki bala saw post nem shaneng ki ba kwa ban penen kam u jingdi na u bale hi manga te phila ban chania ngam de ka brio ba thok best bha u pen khia klo ya u nyole tang ba dala khia hab ye thu enga ba phen le kumno pat ban nam lai chu pat ban ruksan namar tang his nem phen ruksan te ki ba shim ya ka pnyang nyole ki haban shim lang bat ka tu ka ayu haban shim lang bat ka shampoo te dadon ki bas ngau lut ksan ki shim dak tu ka spon ba ar phau dadon pat ki ba kham biang kham ben te phila ban shim dak tu ka spon ka basan phau ban pen khui la ti shwa te dadon pat ki bas ngau tana ban ai tang tu shampoo ru phila ban ai tang tu shampoo ru te tu ka snat ka badan kam ha tu ka snat phel sa chwa tu ka snat sa pen khrit ya tu ka pnyang nyu li mde pat ban pen khong ta sau sin stiyo ka te rap shisha hi ti ki ba slen ru ka don ka pnyang mi snyu te ka don ki dawai tha ki dawai pangmat ta ma ki ba pangmat te hab shim lang ba ka dawai tha ken te ka sabon sai khmat ru ka best ba ka bangi pen mi mangi nang ne te kini ki udawai piles te phi haban order shuwa shwa phen pha shim ya tu udawai piles phi haban order shwa nga hi sing ar singi na ma bangi shet fresh be em ya u te kam phila ban le kam ta te ka best ba ni ka jingdi ka tangba dei ra phindi ta singi ar singi phen yo i ba phila plung kas ni do ka jong phi te hen re yai di ken nga man ta ngala ngadi la da kisnem te mensual asti bah ka dor te hen re men tapat kala kham yarap ken te kala kham internet ken kas ni do na mangala sniu bha eks ni do chonga bang ta ki tu ki da wai ki ba khor palat kala penlong ban mi nyang mong ka dor te hen re na lor bang penen kam ki cream ki ba bha na lor bang di kini ki jingdi te kini ki yarap bha ken
te da dan kinu kiba dan kami kita wai ki jongi philaban pa message ha un number phone jongi pra arsan pranon ar nyo sao te philaban yo kita wai ki jongi na nongpo na moreng kneng na juwai na klerian na larem te bat na mairang te na sok kompor te na nong ston te na bherembong te nang di basa mangi te ya mentangi nang don hang ni hamar panyang suyong te hadin habut kila don de kibabu pat ki wei pat shini shepo sadeu te kemut dangi la sa ste da isne treken rada ki biang ki nong tre te kemut tang kan nungi na poisha nyu kwan te hendrai ki nong trem la biang te teng ya priu no ki kaslem ka kam de ba kim biang ki nong tre te hendrai ngamut ban spendep shotang bonu malahi an sale sa no shate ban kam sok ban la chong yu wai te phila ban phone be how new number phone la ne phila ban pha message whatsapp an sa ip ki number phone ki be dai chete shpo boy te don ki ni ki bat ta pnyang mi snyu da ha bu snyu pi hap dan kam lang bat u powder ban singe ching ha te don pat ki ni ki ba le ran ban li u snyu te da pita ka dum pnyang nyu li de ba pi khia no to nama utre kam suki hadu hisnem pinyo kia tingi la mi uhena bat powder yong te kini pat ki penlong ban pen kelarong no yo tu nyu li tamba kula saw so to usa kelarong yong pat te uyarap shisha mde bangi shu pen bet kai te uble ke jing so unyo ban kur khui pilang bar khot ya ro itra te jar kum ni kan ada gran te ni lada amdan ni ai sudah berat no te di tang kan ni kan